khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka Sorkar Assam, u Himanta Biswa Sarma, uba dei ruh u nonglum nonglang jong ka North East Democratic Alliance, NEDA, u la kyrwit ïa ka seng jong u Conrad K Sangma, ka National People's Party, ha kaba u la ong ba ïa kane ka seng ym don ba ithuh satia ha ka ri. Ïa kane u Himanta u la kren ha kawei na ki jingïalap election ha Manipur ha ki khyndiat sngi ba la lah. U Himanta u la ong ruh ba ki briew kim dei ban jied ïa ka NPP, hynrei ban kyrshan pura ïa ka BJP. आज आप लोग, ये क्या पार्टी आया है एनपीपी, ये सब तो चलता ही नहीं है देश में। ये क्या पार्टी है? इसका कहाँ सरकार है? कोई एक दो जगह में लोग आते हैं। आज आप लोग बड़ा पेड़ का साथ है। ये कोई एनपीपी ये पार्टी चलता भी नहीं है, कोई जानते भी नहीं है। ये लोग को वोट मत दीजिए। हमको एक ही बात है, मोदी जी का साथ रहते हुए बीरेन जी का नेतृत्व में मणिपुर को आगे ले जाना है।